Hashwa bagi arngut ki Menteri Rangba jong kejela Meghalaya bat Asam kensia kendo baneta hilor ki kam ki bedai bat uput usam jong ki artli kejela ka banlong ha kan rew terik nailar menta kesnem. Nagaliang uba Meral Bons iem ubu MLA kenong po constituency ula dawana ke sorkar bakan penlong shwai ka wega dorbar ke bekerpang na gebenta baneta hilor ki jingdan kam ki bedai bat uput usam kejela Meghalaya. Habai keren beginong tho kubor ha ka arpu fraterik unaitung uba Meral Bons iem muli tho bagi jinglong jingman ha gane gejela kam tam kishnong kaput kam dei ke basuk bagi patba ki haban iem ha gejing siir tang namar kejingnya ka japut ha pedang ke Meghalaya bat ka Assam bat kane kala jam menta dapalat postnem ha ka badang shan la saki ye kejing jap ni bor ki pulet Assam ha kishnong yong khuli ha Meghalaya. Ulo angru bakat kum gejing tip ke batikina ki bor ke Assam kila kluani ki jaka ki puta hagi bobon teli kisnong kapot jong kejela hibal kawai. Kumta kalong ke badan kambha bantip gejing shisha lengba kejing bishar benia akikot kisla ki balak bandon hagi dorbar hima beper jong kejela. Halor kene uba Meral Bons ia mula kerpat ke sorkar jela kamtam uspika ba unchim kia ban penlong ya ke dorbar ke bekerpang omtang haki yang dorbar tawan kejela Meghalaya. Neriwat higi district council kum Hakasi Hills Autonomous District Council, Jante Hills Autonomous District Council, bat Garo Hills Autonomous District Council. Bagi netai sani bha halor kene kamat, bat bakinwan rapat ike jing syam jengki hakamat ke sorkar jela. Haswa kene ke jingi kendo jengki arngut ki Menteri Rangba. Bat ula benrap ru basyan unsa tho chu speaker ban kerpat ban penlong yang kene ke dorbar ke bekerpang. Hagawai pat kaliang uba Meral Bons iem ula kerpat ke sorkar jela kamtam no Menteri Rangba badu speaker bagian penlong ya kejing tokit kebabnya halor kejing jah kasinong yong kuli. Haga bagi pulet Assam gila tombor ki skim penroy haga ba ula benrap ru bagian kasinong kadai kebadang hap apo uput usam jong kejela Meghalaya bat kahap ru apo ka Raj Marwet jong hima melim. Uletho bakat kum ke jinglum jingtip lengba ke jinglet jurep jong ke Riboy District Congress Committee leong ba kilio kubor bagi bor ke sorkar Assam kila persyang banle but sianti nagba ailat ki barjela ke badan jaka hakan ke snong bagian register ha Assam namar bah Meghalaya kimla ban register namar ke jingdon jong ka an Land Registration Act bat kanika isu ka ba barok gipat ba jong jelang ya keren mentah aku di bat kejing kendrum kendram hau put usam ni i kejing jah po Mizoram kalau ngab itrim ba ka isyakai do kata-kata kejing jah po ke jela kejing hangne na lor gitu kejing jah gula dep jah gisnem ki bala dep dangshen kanika badang jah po yongkhuli po Riboy District kalau kejing jah ka po susi hadu kata-kata bat dei na kata-kata gidon kam kejing ya tai bat kejing ya debate ka kerpang halor kaniki isu ngim kwa abani i ba ka jela kejing ngiru kandon kejing umsnam kum ba jaha Mizoram dei na kata-kata nagaliang jong aku muwi neki nong mikmat MLA apo ka Meghalaya District Assembly nga kentu ya Chief Minister ba ya Speaker jong Meghalaya District Assembly bahkan don ka special session ka banikran tik kerpang tang sapang uput usam bat kumno baka sokar ka jongi ka District Council kin adopt ya ki resolution kin adopt ya ki lat kilenti hadin balaya tai kala bandai arsngi kala bandai laisngi ya hapnya syong ya kene ka dorbar ka bekerpang ka bandai tai tang ya kene ka phang khnang bangin la ban ya keren sapo ka sorkar Assam mangkumala amsutu ka handriu turi kandon ge keren biang jogi chief minister ni kwa ba la komno haswa ka tu hadin yo tu ka special session ka bekerki ka di bandon khnang begini yo bandai tai sani na ka banta ban penlong ya ka special session ka bekerpang ha ka bede bat uput usam ya gane ka dong bat kathan gane ka jela ka jung ha ka ju ka por ngosmo ban appeal ru sha ka district council ka Khasi Hill Autonomous District Council ka Jante Hills Autonomous District Council bat ya ka Garo Hills Autonomous District Council bahkan kindon ka special session bagi MDC ki jungi borok kini syong kini thir kini than kat kum ki provision ki badan hapo ka khanit ka bahan riu ng ba ka schedule bangin sutu ya ka ground reality ni kentu yo CM jong ka KHADC ya barok ke CM yo chairman jong KHADC bakin penlum ya ka special session hapo district council ru banyak keren namar ka khendo ka siap hapo kani ka ri ka jungi kadi ka schedule lan ka baka district council kadi ka try ban page ban kmi ya ka khendo ka siap ya ka reti ka dustur ni kwa begini kin long kerki kat bala khnang bagin la ban ya keren ban penbet namar begim kwa bakan don ka jingi umsnam ni kwa ba kini ki jingi keren ka consolidation kan long lungba de ka jingi be ka jingi sut khanang ngen la banwara ya ki jingi be ki por banwan kumbala basutu ka yong khuli ka de ka snong ka bahab hapo ka umling CNR develop
bahap apo ka pilang kata GS circle ka they very much part and parcel jong ka Meghalaya ka jungi but kam day re ka disputed area kam hap apo gitu ki 12 area of difference ne tu khal artli ki jaka ki bala itu da kha de artli ki sarkar ka Meghalaya bat Assam kum ki jaka ki badan jing ya kaja but ni sosi bagani ki jing lebor jing le donbor jong ka sarkar Assam ban kuntur put ni inadu ke jing persang jong ki ban le donbor ban te ya gitu ka transit kam apo Khanapara ka tur kam de ka dispute area kila su kulun jubor mentah sa yong khuli ha ga ba nagaliang MECL ki peniyang gitu ki pos elektrik ki le ban wen ki kadi ki jing le donbor nagaliang jong sarkar Assam kidon sibun ki iki hani ki hap ni kran ngasngo ban namar bahaga jing le ki jong ni menin ke sni ru ni lam ki babun ki iki kadang ka jing pen Kenya ka ni ka land transfer act jong ka jela Meghalaya an ka beladon lupa apo ka jela ka jong ni kat kum ka land transfer act kemut ba ki non tribal kimla ban thit jaka apo kini ki schedulean ki bedon apo ka jela Meghalaya kum ba kendai pu % ki jaka Meghalaya ki de ki schedulean ti hendri ngilap hang tu ba kedon ke jing le butu na kaliang jong sarkar Assam ban persang ban pengit ban penrung ban phathit jaka de kini ki non tribal ha kitu gi jaka gi bahap ha kitu gi snong but hadin bagi thit gi jaka but ki wan ban register hanong po tomla ban register namar ba ki de ginon tribal ti kilet ban register sha Assam ya kini gi khndo gi jongki but ka basungsi kalong baka Assam government ka pensilur ya kini gi jing register ya gi jaka sha ka jela Assam but kani ka de ka jing pengkhen im pet ya ka land transfer act ka badan lupa ka jela ka jongi bat kani ke jingle jong sarkar Assam kalong ke jingle butu ban yo ban kulun ye gijaka na ka por sa ka por mar kisung thu la da kimle kumta kinomla ban kulun ye gini gijaka da ke bakile ye gini butu ge jongki da ka pensit ke nok sonong ban thit gijaka hang tu bat ki register bisa Assam bat ki base be ya ke tu land record de na ta ka daw ki wan bat ki kamtra ye ke tu gijaka ke om gede ge jongi asper land record namar kata ngadon ban ai jingmut ya ka sarkar jela ka jung ka banengkong kalong ba ban bu ka official inquiry kerki nhaki di kisngi ki banwan ka ban khli da u commissioner secretary ha ka ba net spot ban inquiry ya ka kom register gi khndo ka siap ka jung ban lap ya ka jing sha ha ka jing trelang bat ka district council ban sungthu ya ka ground reality balai ka long komni bat halor ka jing perkhen ya ka land transfer act ka bangi ngila don ka di bendon ke inquiry ka babiang ka baar sa kawi ki issue ka bakongsan ha ka long ba hangni kini ki developmental activities ha bangi pek na kaliang ka jela ka jungi ki duna palat kini kini jukran na ka por sa ka por bat ngi kentu ya ka sarkar baka dei ban perkhat kerpang kloi kat bala wat ndei su ban penslem ya kini ki developmental activities ka bakentup nadu ki surok ka bakentup ya ki boarding electric ka bakentup ya ki linti ki sengkin ka bakentup ya ki umbam umdi ka bakentup ya ki school ka bakentup ya ki footpath bagi dang ki anganwadi center ka dang cibun long bagi di kampen roy kenang bangi niyo ban ngin sutu baka tu jaka ka khndo ka de ke jongi mar kani ka hayong khuli ka de jaka kam di ke disputed area ka de ke jongi tendre ngi kwa pak sarkar kan sim khiai kani kenang ba ki tu ginong song snong jongi yang tu ke long safe mar ka tung jing jurip jongi menin ngilap baki dan ha jing susiir ha jing bom shngan bat kumta tetel ha ju ko por jing dawa ka balai kalong ban deploy wood kat bala ya ki police personnel ki Meghalaya police ha ka tu jaka ni idon si bun ki police personnel ki subun ta hasilong hasket teriak sertap arlai sertap ningi kwa ban i bagi police personnel jungi ki commandos ki jungi kindon ha bordar ban yada hai bukum gini ki jingja khamtam kane ka bomdei ka disputed area kamdi karmha prapo gitu ki area of difference jadi nak kadau ngi kentu jur ke sarkar ban chimkhiai kani menta kala jandap sau pu phra kanta kani ki jingja ka wajah anthi ni kumbala am sutu hadu menta ki deployment ni ki police force kimpat don light no tangkat tu ni ki police ki budan hapo ka pilang kata outpost ko budan hantu kini ki jing dawa ki bangi kwa pak sarkar kan de kloi kat bala ajing mut ka ba ngidon hakane ka por kolong hakane ki jing ya kren haka chief minister level talk ka bandon ha pedeng chief minister jong Meghalaya ba chief minister jong Assam kai mangidon ban ai jingmut kalong ba namar bungi osngo haka jingwan jong chief minister jong Assam ukren ba we will go beyond status quo ting susi ben i ba kata jing go beyond status quo jong u kalong mars kren ni katu kimi kini ki kendrum kendram
Termar katang kwa ban ai jingmut ya ka sorkar jala ga jongi bakan adopt ya ka komikran ha ka kom ba ka give and take policy based on land record marki Assam government ga jing thu jong ki long give and take policy on land record ha ka bakan yo benang klun susu ga jaka hapo ga jala ga jongi termar kata gani ga bongla ban pediang ngimla ban pediang dalile ya ga give and take policy based on land record mar ngisu thu based on land record kamot baga jala me kali jongi nginnum yo ie ngisu ai be will gain nothing, zero. Kan nom dan hire ka bagi jelam he kaliya kan yo based on land record. Dei nang takadaw ka jing dawa tunga kalong ba ka give and take policy kamlong ada kayat makanaru ka dei bandon kumalai keren do maswa based on historical background. Ka bumut ba kat kum ki dulir ki dupat ki bahima khasi ki don ki rat ki don ki snong ki don nadu ka por ba manswa nadu ka por jong hima shlong hima shlong la pia sa hima khairim ka hima melim nang ta ketika des domria ka baki ong nang ta himas pa west kasihil betui ki gidan kitu ki dulir ki kot ki sla ni haban base kat kum gitu ki bat isi sya gi jaka hapo jong uput usam jong ka jela ka jong nomor ni ketujuh baga give and take policy ka ba UCM jong ka Assam ila persang ban keren ban ong nik sabar jong ka status quo kan ya lambakla bat ka jela ka jongi ngindon ha ka jingdu nong nginum yo ai ten mar ka ka sorkar jela jongi ketu bangide ban long firm ya kene ka stand ka jongi bangide ban page on historical background bagi jaka ka bahap ban khalia kide ban hap